Ka jingïakawang ktieh hapoh Manipur ka dang shyrkhei ka dang mih ki sngi. Na ka liang jong ki Meitei ki la ïakawang ktieh bad ki Kuki bad ki la kynduh ïa u Defence Minister u Rajnath Singh. Ki la ong ba ki dei ban pynkynriah noh shisyndon ïa kine ki shipai Assam Rifle. Bad na ka liang jong ki Kuki ki la ong dei ban weng noh shisyndon ïa ki police kiba dei napoh Manipur. Namar ha kane ka jingïakajia bad ka jingïaumsnam kam shym la wanrah kano kano ka jingïasuk jingïasaiñ, ka jingshongsuk shongsaiñ hapoh Manipur. Bad na kata ka daw na ka liang jong ki Kuki la pyneh ïa bad la ong ïa u Defence Minister ba ki dei ban pynkynriah noh shisyndon ïa kine ki pulit. Bad na ka liang jong ki Meitei ki la ong ba dei ban weng noh shisyndon ïa kine ki shipai Assam Rifle namar ka dei kaei kaei bym shah ban wan tuklar ïa ka kam ha ka jylla jong kiwei. Na kata ka daw ka jingïakhih bad ka jingïaumsnam bad ka jingïakawang ktieh mynta hapoh Manipur ka long kaba shyrkhei bha. Na ka liang jong kine ki Manipur ki la ong ba kine kiei baroh ki dei ban tip hi tang hapoh ka jaka bad ka jylla lade. Bad kane ka jingïakhih bad ka jingïaumsnam ka dei hapdeng jong ki mut jong ki Kuki bad ki Meitei. Bad na kata ka daw ong ym dei mano mano ban wan tuklar ïa ka jaka bad ka kamram jong kiwei. Na ka liang jong ki Meitei ki la pyneh shisyndon ba ïa kine ki shipai Assam Rifle ki dei ban pynkynriah noh shisyndon. Lym kumta ka thma kaba khraw bad ka thma kaba heh kan sa khei bad ka sa nang khih shuh shuh kat dang mih ki sngi. Ka jingïakawang ktieh hapdeng kine ki ar liang jaitbynriew ka long kaba shyrkhei bha mynta. Bad ka jingduhnong kaba khraw ha kine ki bnai ba la dep ka long kaba shyrkhei bha hapoh Manipur. Na ka liang jong u Defence Minister u la ong ba ïa kine yn ap suki suki, yn dang leh suki suki na ka bynta ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ bad ïa ka jingsuk jong u paidbah. Bad na ka liang jong ka jingïoh jingtip la ong ba haduh 175 ngut ki briew kiba la shah pynïap, 1118 ngut ki briew kiba la mynsaw bad 33 ngut ki briew kiba la jah ha kane ka jingïakajia. Bad 96 ngut ki briew kiba la ïap, ym shym don mano mano ba la wan kam. 4786 ki ïing ki la shah pynjot pynpra, 254 tylli ki ïing, ki ïing mane kiba la shah pynjot, 5668 tylli ki suloi bad ki pistol kiba la shah tuh, 1329 tylli ki kuli bad 1550 tylli ki bom kiba la shah lute ha kane ka jingïakajia hapoh Manipur.